Nga sngewnguh ïa U Blei ba nga ïoh ïa kane ka lad ban ïakynduh bad phi lyngba ka social media. Ka jingkylli ka long balei ngi sheptieng ïa ka jingïap. Hooid baroh ngi sheptieng ïa ka jingïap namar ngim tip lano ka por jong ngi kan wan. Ka jingïap ka lah ban wan ha kano kano ka por bad ha kano kano ka dur. Ïa tieng namar ka jingïap ka pynïakhlad ïa ngi na kane ka pyrthei. Ka pynïakhlad ïa ngi na kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi. Ngi pyrkhat ha lade kaei kaban jia hadien ynda ngi la khlad na kane ka sla pyrthei. Hynrei kum ki Khristan ngim dei ban im ha ka jingsheptieng. U Jisu Khrist u la jop ïa ka jingïap da ka jingmihpat ka jong u. Kumta ka jingïap kam dei shuh kaba kut, hynrei ka long ka jingsdang sha ka jingim ka bymjukut bad U Blei. Ka jingkylli kaba kongsan kam dei lano ngin ïap, hynrei hato ngi la pynkhreh ne em ban ïakynduh bad U Trai. Lada ngi im ha ka jingngeit, ka jingduwai, ka jingïeit bad ka jingkohnguh ïa U Blei, ngim dei ban sheptieng ïa ka jingïap. Kynmaw ba lada ngi tang don ka jingtieng ïa ka jingïap, ka mut ngim pat pynkhreh ïa lade. To ngin long kiba la khreh man la ka sngi. Namar U Khrist u ong, nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Uba ngeit ha nga wat la u ïap un im. Ïoannis 11:25. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi.